Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Katba ki shnong ki thaw ki dang ïasnoh kti lang kawei na ka bynta ban teh lakam ïa ka jingsaphriang u khñiang jingpang coronavirus, kumba la bthah da ka sorkar jylla, kata ban pyrkhing ïa ka jingrung ki bar jylla ne ka jingwan ki samla pule ne kiba trei shabar jylla, bad ban ym shah ban pynlong jingïalang paidbah bad kiwei kiwei ki jingmaham. Hynrei ha West Khasi Hills la lap pynban ba bun na ki samla kiba la wan phai na bar ka jylla kim hun satia ïa ki rukom leh jong ka tnat ka koit ka khiah ha kaba ïadei bad ka medical check up. Ïa kane la sakhi ruh da u sordar jong ka shnong Pyndeng Umiong Mairang, u Bah Bornat Syiemiong, ïa kane ka rukom leh jong ka tnat ka koit ka khiah ka bym da i hun satia. U Bah Bornat Syiemiong ha ka jingkren bad ka Batesi TV u la pynpaw ruh ba lada long kaba lah, ki bor ba dei khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah kin kham leh janai ban test ïa ki nongshong shnong kiba wan na shabar jylla. Na ka liang jong ngi kum ki shnong ngi la buh ka jingmaham ba kum kane ka por ngim shah shuh ïano ïano ki bar jylla, mar lehse teng teng ki don kiba wan hangne, wan ïa bylla ïa ki nong, wan ïa trei ktah, te kum kane ka por ngi la khang lut ïa baroh khoit, ngim shah ïano ïano ban kin wan ban trei lane ban wan ïaid wan ïeng sha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te nangta ngi la shim ruh sa kawei ka sienjam kaba kyrpang eh namar bun bah ki briew jong ngi nangne ruh kiba trei sha Assam, kiba trei sha Calcutta. Nangta ki don ruh ki khynnah pule jong ngi kiba pule kylleng sawdong ha kane ka ri India, kiba ki leit ban pule. Te haba ki la wan phai, na ka liang jong ngi kum ki shnong ngi la shim ka jingkitkhlieh ban register ïa ki, bad ha kajuh ka por ban pyntip ïa ki sha ki bor ba hajrong, sha u SO Civil, sha ki police, bad kumta ter ter. Ba ngi la buh ruh ka jingmaham kumba la bthah na ka liang ka sorkar ba kito ki khynnah kiba wan na kiwei kiwei ki jylla, haba ki la poi hapoh shnong, kim dei ban ïashang makia shane shatai. Ki dei ban shong khop ha ïing la kumno kumno haduh 14 sngi shaneng. Namar ba ïoh lehse ma ki ki kum kit ïa uta u khñiang jingpang. Te hynrei ngi kyrmen ba kin ym don kum kata, hynrei ngi i ba bun kita ki khynnah kiba dang wan phai ki kohnguh ïa kaei kaba ngi la bthah na ka liang jong ngi kum ka shnong. Te kawei pat de kaba nga kwah ban ong hangne ba haba nga ïohi ba kine ki khynnah jong ngi ki wan na shabar, lehse kam da don kata ka jingcheck lane kata ka medical test na ka bynta kito ki khynnah. Hynrei ki shu ai beit tang ka jingbatai ba phi dei ban shong khop ha ïing, nangta phim dei ban mih shabar. Tang kata hi kaba ki batai bad ba phim dei ban ïa khleh shane shatai. Nga i tang kata, ki shu thoh ha ka register, shu shim ka number phone, shu kylli phi wan na shaei, haei phi shong, bad tang kata hi. Ym da don eh kaei kaei kaba kham ïa long kyrpang hi. Te dei na kata ka daw nga sngew ban ong ba lehse donkam ban leh ha ka rukom kaba dei. Ma don na kito ki khynnah ki ong shaei leit test, shaei leit phah check ïa ngi. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ruh haba ngi ïoh ka jingbthah ba tang kumta ngi shu ong ba phone sha ka 108. Ba ka 108 phi sa ïoh ka jingbatai, phi sa ïoh ïa ka jinghikai kumno ba phi dei ban leh haba phi la poi hapoh shnong. Tang kum kita kiei kiei baroh khoit lane phone ha uto u helpline jong ka West Khasi Hills kiba ki la ai. Te ïa lehse ngim tip ngi ruh, mo, ngim tip mano ba don jingpang, mano bym don jingpang. Ne da jin da la lah ba ka long sorkar shu buh kan buh ki kynja test mo ïa kito ki khynnah ki wan na shabar, lehse kan long kaei kaei ka lad jingïarap ba kito kiba ha ïing ha sem ruh kin don ka jingsngewshngaiñ. Ba haba la dep test la shem bym don ei ei, ki don ka jingsngewshngaiñ. Te lada shu ong beit ba phi dei ban shong ha ïing, phim dei ban leit shane shatai, ba lada jia ba phi don jyrhoh, phi don ba ïong khlieh sa leit sha ki hospital, lehse kata lehse kam da don eh ka jingshngaiñ. Te ngi kyrmen ba lehse ha ki sngi bad ki por ban wan lehse mo, na ka liang jong ka sorkar jong ngi kan kham shim khia ïa kane ka kam. Khnang ba une u khñiang jingpang um dei ban wan rung sha ka state lane sha ka jylla ka jong ngi. Te ngi ngeit skhem ba lyngba da ka jingïatreilang ki paidbah jong ngi ruh ngin lah ban jop lane ban ïada ïa une u khñiang jingpang ba la sdang ba saphriang kylleng kylleng ha ki bynta jong ka ri India. Te ngi sngewdonbok ba lehse haduh mynta ngi ïohi ba ym pat da don, ym pat don kano kano ka case kaba la poi sha kane ka thaiñ North East ka jong ngi. Te ngi shaniah ïa kane ka kiei kiei baroh khoit ngin aiti ruh ha U Blei ba U Blei un ïada ïa kane ka ri ka jong ngi, ban pyllait ïa ngi na kane ka jingpang khlam, ban pyllait ïa ngi na kane ka jingpang ba shyrkhei, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah ba ngin ïa im suk im saiñ ha ka imlang sahlang bad ha ka shnong ka thaw hi baroh kawei.